Perlok beej katnongi susi katnongi pangamen sim ya gajing klat jong ba di ariki sungkon nyimpoi perkhat ya gajing klat ka jong u but weru ulong khot rang ba jong ga voice of the people party khamtam le kumngi kinong krisyan ya ga voice of the people party nyimat shibun ka jing susi ngipang nun ngipang ngamen sim mar sentip ya khubor bau di ariki sungkon uklat asla jong ani perthai nyimat jeng susi ngidiau kam sim ngis ngudu jeng kermen ya ka jai benriu dun shu kinong yalam kumba di ariki sungkon hapo ka jela meklia ka jongi ubat ti briu tu blay bakin nyam bas ngurit dun baduk dun meruspa hakmat jumba di ariki sungkon katno ngis ngubenut bang klat asla jong ani perthai bangin kuah no ban busai asla jong ani perthai bon long briu ban yalam yangi ki jai benriu po jela meklia ka jongi Henry mai ipat haba oblei hi bolamud ulamang man shimno ya ka jingin ba di ariki sungkon nyimla le ko mi pai ba Henry nga ongai phi pai ba be lai nai ba di ariki sungkon hapo jela meklia ka jingi don shu kinong yalam ki bakang biang bakang ingin persang dak jing duai bangin yo biang sawi pi bolong kemensin kumuba di ariki sungkon ngesneu baga voice of the people party bakal ajau mat shisha na kana ka jing yap yong ba di ariki sungkon kawan kersan ka jing du jing kermen ha ka jing im ka jonga namar bale kawan kumta bakin nong sensyar kinong yalam hapo ka jela meklia ka jongi kilong kibriu ka batumrung tumbrang kimlong kumba di ariki sungkon nakata kadaw nga sumbenut bau di ariki sungkon bau lejno nasla jong ani perthai Henry ngi ki bangin la bale ei haba oblei hi wala mon ban shim ban rong ban rano ya iba di ariki sungkon hakata ka jaka ba oblei wala pengkre na banta jong i ila poino isya kata ka jaka pangisyong habang isa asla jong ani perthai ngidang machishu ya ka jing e ba ki jing ele ba ki jing pang ba ki jing stom haka jing im ka jong i best blood ba di ariki sungkon phela poi mat ka jong ble ka jaka ka ba oblei wala pengkre nang banta ka jong phi leisuk di ariki sungkon di ariki sungkon pilong uwe dukhot ramba jong voice of the people party ngila du no ya phi nasla jong ka perthai katno ngimat ya jing susi ya jing kusla ngipang kamen sim bangla du kum ya phi MP ubastat ubasempang bakloi banyarap na bantagi paiba bati priu tu blay ubas ngurit ngisobenut baha bandu ya phi khamtam philong way dukhot rangba jong voice of the people party labun baha ki briu ki ba philala ban pentlilang kumngi khasi ban trilang ha voice of the people party wala da phimdon shu asla jong ani perthai menta ba di ariki sungkon nginlong ki bai tali wala da phimdon shu ma phiru kumba phela pentali hagapor wa phidang im hasla jogani perthai kumta ingini tali nimkwa banino no ya ka voice of the people party enda phela khat ma phi nimkwa ban le kumta ngin yang tali ngin yang scam back haga voice of the people party ka ba phidon ngin yang back hakata ngin yang scam back kumta